Kuble Shibul Parlok EP Bapai Ganiga video. Thank you friends for watching this video. I will be speaking in Khasi, so please bear with me. This is regarding information on admission to undergraduate in various universities and colleges. NTA Klapanmi ya kan notification na entrance exams hakabide bag admission shaki university ne ki college ki prepare ka form kan sami hubnai banai April atrik ajar puar menta ka website kampat long live ngim pala ban ui bha henry ki dan katuk ani ki benta ki bangi dan kampan tip nang ba ngila ban pendap ki forms ki jongi ki prepare te ko way ka long ba kani ke exams kan de limba ka online lani ka computer based test mode te kini ki nong ngile ya kan exams ki de ban kan mau ba kidan ki centers ki prepare ki jaka ko jong ki ngatrai wara shlong ru kan don bet ki centers la pi ko ban chong ya kini ki exams but pilaban la pi shimjinge pilaban phapanda ki cyber cafes ki prepare ki ba don marjan ying jong pi la ni haki we pada ki jaka ke ba haka ba la ni pilaban panjing rap ni ki palok jong pi haka be dei bat ka jing pendap ka form jong kani ka common entrance test te kidon southly ki benta ki bangi de ban bo jingmot ka way ka long ka section 1A kidon khalightly ki languages ki ba ni long compulsory ka way ni ki languages ni haban shembait ka long compulsory kata haka be de bat ki khana na shlong namar ki ni ki language bon hi ki bade kum ki Assamese lani ki Hindi Sanskrit bat ki way ningila ban shem daka English di haka section 1B pada kidon khadu khat khandai ki languages lada phiko ban le BA language kum ka German kum ka Persian bat ki way de ki languages ki prepare di haka section ka ba R pada domain ana kidon R punyutli ki subjects haka bede baka BA ke jong phi lan ka BSc lan BCom bat ki we pada ki courses di pila ban jid hi kinu ki subjects ki ba phi man haka bede bat ka BA ke jong phi kang ban chupen ken mau ka la da phi yo kan marks kanu class 12 kam dan jingmot la da phim pass ya ka entrance exams namar ba phnyo ike admission pihak ban pass ya ka entrance exams tang ba pihak ban yo kumnu sopusan sanpho samsan pihak ban check bha kat kum ki university ki ba ki pan maki hendai kumnu pihak ban yo sanpho percent ne sopusan sanpho percent khamtam ki ST mo te ka general test kandan ka general test kini ki subjects ki ba phi pensem chubo menta kan dei ka history lani kan dei ka English ni kan kanu ka subject kini kan one specifically ki jingkli ki ba phi phile ha ka class 12 te kam da dan than ka jinge ha ka be dei ba ka jing shong ya ka exams khamtam le da phidei na ka NCERT syllabus henry bonangi le sing idon ha ka ambo syllabus te ha ngi bantre shitam khamarsha shishu khnang ba philaban pass ya ka exams te haka bede be ka sections ka ba live pada ka bede ka general test haka ni ka general test ki don ka section kum ka GK general knowledge ka ki current affairs bat ki logic mathematics bat ki way day ki by day bat ka haka by day ba kini ki exams kini ki basically kini ki khamtam ki logic mathematics kum to kidei be ki jingkli lani kidei be kitu ki basic maths mo numerical exercises berkhoi ki ba phi philai dabele ka class 8 9 10 gum to basic ki ba kundan dei than ki ba han be phiaban pet kat tu kani ki ba phi
pisngo ba phim pidan kam ban yo jingram balada kidan katuk ani ki bakwa ban yo ya ka syllabus lani ki bakwa ban yo ya kot jongka jongka NCERT pila ban lej be chaka NCERT website kila don lupa bor khoi ki kot hang to jongka NCERT hadu class A 9 10 11 12 rukum ju kidan kila don ki PDF kila ban download nang to ya ka kot NCERT shu hakabede baki ni ki general test ni ki subject ki bapher jongpi ki bapi ko ban yo jingrap lani ban smuthu pila ban anan kam diki we indaki bon ki lan khamtam phiya chiki YouTube videos te shu hakabede batka na thai tangum ta biang